Yaro itroy, hallelujah. Suci sen, nga ai ngo yo blai, nga snyo ngo yo blai, namar nga yo i ke jing bah, bat ke jing it ke jong troy, nga long kumne de ke jing isnai ke jong blai. Ka brom hi bat ke jing ngo barok ngin ai shu blai, namar ke de ke jong blai. Suci sen nga ai ku blai i pi barok, para bangit ba it, ken man ki para ki ba it ke jonga. How try Jesus Christ ki paralog baro way po way haga kerteng ke batiang ke baem ke badan bor jong try jingi bo ulang u Jesus Christ kene ke por ba menta nya kwa ban ong yifi nga i fi de ga jing ke jong try jingi bo ulang u Jesus Christ bangin don kata ka jingi para marjan bangin don kata ka jingi para bangai bangin don kata ka jingi paralog such sen nga pen pau nga ye fi de ga jing ke jong try jingi bo long u Jesus Christ te ka ha ga ne ka por ba menta ngan kristiani phi ngan bu jing duai na ka benta ka jong phi namar ka bangi i kini por bledep kini video benang dep like ka bangi na bu na preng phi comment bat phi thu ka long phi don kam ka jing duai ke bangi i bun na preng pi bat kini ke ba phila dep comment bat ngayo i bat ngala pendam ha jing duai hau phila pha kom to bat kala kta i ka dok nut janga phi don kam jing rap no blai bat ke kamram jingi ban ya sait na mata jong pi hak khamat jong blai ngam ju kalet bat nga duai hau phila comment hau phila iong ong kom to bat ngala duai na ka banta ka jong pi ta ne ka por ba menta yo le se ngam tip hang no pidon ngam tip bat ngam itu ye phi hang no pidon yo le se kayin ka sam jong phi badap tang de ka jinjar ke badap tang de ka jingale badap tang de ka jing huri hura badap de ka jing bam sngo thu jing mot ngan kristian phi ha ka jing duai ha ka ne ka por ba mentar kum jo yo le se don na pring phir kum jo ki kong Piam pi sngo si namatagi khon ke jong pi namar kim ko ngo bat kim snap shu ye pi kim snap shu ipi kim ko ngo shu ipi pi kren ki kin tin ki snang kon tui ki ru kim snap kim patiau kum suit nyau ha ka ne ka por ngan duai namata jong pi ko long kami ngan duai namata jong pi bat don na preng jong pi kum jo ki bat trang bat ki bat sliang ban yo pediang kita ki khon hare pi duai pi pan no blai pim yo haduk menta ka jubab no blai pi sngo si pisngau jenjar pisngau kurmar jingmot don na preng pir kum ju ulok jong pi berngam ye pi lada pim yok khon uang lada pim yok khon ngan sapet no ngan e no e pi haringa ong pi ko long kpa wat long kum kata ka jing em namar ka ba kata ka jing ya syong kha de ben syong kha da kata ka ba nyau kentang bat da ka ba khain kentang da ka ba pi la dep yukut akhmat jong blai ka ba oi bat ka ba amen wat shat kala yu blai namar ka e ka bangila rai hakmat jong blai ka ba oi bat ka ba amen nginom la syu tang ka jing kalau punya khlat ya fi de tik daw yul sidon na preng piki kong pi sngo si pi yam pi yo snyo ni kentin na ulok jong pi ngaong pi ko ba wat le kum kane i kalok jong pi sumar syarai i kalok lajang bat how pim don kon benda majing duai pan no blai im ka jing im ka ba i yo blai im ka jing im ka ba shekri yo blai im ka jing pen sngo ba ha yo blai la blai sngo ba ka jing im jong pi om don ka bam la ha blai jongi barok kalong ka bala ha blai jongi pi tip nem ka bedeng ka khat jong blai ka khande ko jekai ka jat jongo pi de ka jing pelong ka jong blai pila ban ring mesim pila ban tan mesim ka de ka jing pelak ka jong blai te ka ai ka bam la akhmat jong blai ban ai ko ni pi om don ka bam la akhmat jong blai barok kalong ka bala ha blai ban ai ko ni pi la de pi pan da ka jing pi pan da ka pingek pi pan da ka ta ka pingek bo blai ai pi pan da ka ta ka jingek bo blai chem sngo ba ka jingek jong pi om don ka bam la blai barok kalong ka bala ha blai jong ngan duai ne ka banta jong pi ha ne ka por ba menta ngan duai ne menta jong pi ru kum ju ki ba don na jingpang ba don na jing shitam ki ba mat ka jingpang ba mat ka jing shitam pi la kwa ban koi ban kia no ka mat ka jong pi ko ma pi pen pau ha ka ba pi comment yanga bat ngayo i pi kwa ban yo no ka mat ka ba kia ka ba koi pi kwa no ban yo ka ta ka mat ka ba like luit tengah ong ye pi ha pi pan ka jing pen kia no belai ha pi pan kata ka met ka ba kia ka ba koi no belai ha pi pan no belai ka jing pen kia ka de ka jong belai kan mau ha pi pan no belai ka jing pen kia pi de ban rai ka wei pi de ban kut jing mot ka wei ban shekri yo belai ban i yo belai ban but yo belai ban le ka man ka jong troy ban pen sngo ba yo belai ban im ka jing em ka pen sngo ba yo belai ba ka jing em ka jong pi ai bo blen yo ban shin sha ka jing em jong pi ngan duai na menta ka jong pi tip nem ka jing pen kia ka de ka jong u belai ha
pi pan no belai de ken mau ringkat bet ka jing em jo pi pin roi la pi yo ka met ka bakia ka bakoi pin syakrio troi de to ni ka por ngan bu pendam hajing duai na ka benta ka jong pi tungin ya duai ablay jenga jis be ngaduai ko troy na menta ki long yin ki long sam ko pa be jenga ko jis be ke badan ablay ha pedeng jeng jing bat ke jing le ko troy ke badan ablay ha pedeng jeng jing bam snyo thu jing mot ik ba ka jing suk kanom don shu aga yin ka sam jeng ki troy rap iki ablay isnai lem ki troy men le isnai lem ko pa be jenga keren ko pa be ke ne ka long yin long sam sang dur ablay ko pa weng no ko blay ki ne barok ki bor ka jing dom oh jis be jeng ka snam de me kan tu ka yin ka sam jeng ki ko troy ba ka suk cho me kan yo ban chen shar ablay hakayin ka sam jang ki bar ko try jisu blay janga oh ya rap lem ko jisu be be don ka wei ka jing mot ka wei ka jing sngaw thu jing mot ko try ya rap lem ro kom ju ki ki long kami ablay ki bas sngaw si ki badan ka jing sngaw si a try jisu blay janga ko pa ki phai ki khon ki yum ko ngo shu ablay ki sai la try kta ki khon jang ki oh blay janga pen sngaw thu ki ko pa ki nang ban phai shme ko try jisu blay janga ki nang ban shep ting me ki nang ban e me ko try kin long ki khna ka dang ban ko ngo email pa jeng iko try jis blay jonga oh ya rap ni long kami ai ka jing start ai ka jing champang nang ban hikai ko try ki khon jeng e nang ban yalam ka tel ki ka badai biang ka bakin om babe shu ko try ban yalam ki khon jeng iko try ya rap lem ko jis ki ko pa be nya duai ko blay jonga ya rap lem ko try ki kong baro blay ki batrang bat ki basliang ban yo pediang ki khon kan te khon cherang na me ablay weng ka jing sio si jong ki weng ablay ko try ka jing mong ka dok not ka man sim jong ki weng ablay ko pa be ya rap lem atrai men pha leng ba man sim ko jame men bu ka jing tengan halor jong ki ko pa nga duai ko jiso to le isnai lem ki ko blay to skills ai lem ki pen bek nya de hot map jong ki ko try pen bek no ki thit bar ko try jiso blay nga duai ko pa pen bek no ablay ko pa ki plakon bar ko try pen bek ko jiso be oh blay ya rap lem long ko pa bar ko try ki rang ba bar ko jiso ya ko bikin om keren kurman ablay jenga bikin om lek kam kai ko try ke kam syong kha ko jisun ya rap le me ki ablay bikin nyau kentang ablay kan rat jisu ko pai ke kam syong kha ko jisu be ya rap ki ablay kinang ban e la ka jang ka lok ko try jisu blay nga duai ko pagi bapang ba shitam ko jisu be ya rap ki bikin yo ka jing singaw thu ban ko jing mot ban bot ban shakri ban le ka man ke jame ai ki kamet ke bakia ka bakoi ko try ki badai ki jing pang ga jing shitam man hot mat jeng ki ko try pen kia ki ablay jenga pen kia ko jisu be ki ko try kin yo mat ke jing pen kia ka jing pelat ka jome ko try oh jisu kin yo mat ka jing pen kia ka jome ka jing pen kia ka de ka jome ko try kin yo mat ka jing pen kia ka jome ablay jenga ko jisu be ko try kin yo mat ka jing pen kia ka jing pelat ka jome ko try bat kan long ki beri ko try ki ba ko jing mut ban shekri ban le ka man ka jome ko pa haleluya ka buram nga aisha me ka jingo nga aisha me ko try nga duai nga pa na me kine baro ablay karteng mo jisu hala kartaro de amen amen ublay uyo ban kar khoi phi yangi hi barok lang ngangai utrayo sngau jing duai jongi ngangai ublay sha skora jing duai jongi ublay un jubab ye ga jing trang bat ga jing sliang ga jong phi ublay kar khoi ngi barok namata ka borom jeng o amen amen